India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kato hi ka dei ka ai mynsiem ïa ngi kato ka film hi. Bad ka ban pynkiew ïa ngi dei kato hi namar dei na kato ka film hi nga ruh nga sdang ïa ka production house la jong. Hato ha u snem katno phi kynmaw, snem katno? Nga kynmaw lei, kynmaw. Snem katno? Snem ba ngi shna ïa kato ka film, ba ngi shooting ïa kato ka film dei 2009, 2009, 10, ngi pynmih 2011. Kumno slem ba kan phi kynduh shuh. Te mynta phi snem kumno ba phi kynduh biang? Ani 12 snem ngi kynduh, ta sngi long sngewtynnat. Long nga shah ïakren ha Facebook ma, shah text tu ne tang ba long ban ïa text personal tam dei kan. Shah ïakynduh tu ngi long, ïakynduh ngi ïa long hi bye tu long ngi jingstad ngi rem te kata ka jingstad. Mynne. Oh, la bun kam. Te mynne nga la kylli ïa actress ong ba ine i la ïoh khun. Te nga la kylli ong balei Daniel i wan lok noh. Jubab ma phi mynta balei phi shong samla. Bad, ka por ka dang dang te ka por. Relax, relax. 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 Ap shong kan. Ap shong. Ap leh kum samla khan ngin ma. Pynmih bun tylli ki film kan. Em namar ba ka kam jong ngi hi, ka kam jong ngi long kumta kan. Kam dei ka kam jong ngi long kumta kan, long. Em long batai. Simple, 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 simple. Simple. Ap pynsa tip tu. Te mynta phi sngewkmen leh kynduh biang bad paralok jong phi. Nga sngewtynnat shisha nga kmen da, mir ka dur ngam ta si ka long ko. To i Miranda, ka kmen namar ba. Ani ka sngewkmen ïa kynduh. Sngewkmen kan nga la pyrkhat nga tip ïa kynduh, ïa kynduh, sien ïa kynduh te ba la pyrkhat pa te sha sngewthuh ïa. Katno ka jingkmen. Ïa actor barim. Actor barim te ka film junom. Em, ka sngewtynnat ha balei ba ïakynduh hadien 12 snem, 12 snem. Long dei dei ba ïakynduh man ka, long haduh kato ka film da dep junom ngim ju ïakynduh ïa tok tok tok. Te ïakynduh sa dep nim ta siem ka long pher te ba ïakynduh hadien 12 snem. Kynmaw biang. Long kynmaw te ki por ban shooting sha Manipur. Oh, sha Manipur ruh poi. Oh, di la ïa shang. To. To sa